Hello, yero you try. Akan nga step makwa man ai fi. Yero ga jing hikai. Kabak koridor, kabak kan saitam. Ba pidi ban sngap yani hadu kabak kot. Maka jingkren jangan tak step kalong kumni. Kadai ka jingkeli kalong. Balei ba ki jingle ba baha jong ki beriu. Ka jing sdang jong ki beriu. Ka ba baha. Bunsin ka jakno. Bunsin ka jakno ki le tang shipor. Kabaar, bunsin ki sdang nakababha. Ki sdang digi jingmut kababha. Hynrei hakabakut kapoi shaka sniew. Sunak pa ka ni. Kadai ka jingsyisha. Kadaw kalongan itu ipi. Bapihak ban sngau tu. Baha bapi sedang ban le baha. Netrai baha. Ia kanu kakam. Pidi ban tip. Kadan sakawai pat nakalendat. Kabakhat kabasniw. Baka ni ka jing sniew man ang pi. Kaya le bet ban penlip. Ya kani ka jing le. Kapapi temu ban le. Ya kapabaha. Pi shibun ba. Ka pyrthei. Shibun ba. Ki beriu ka pyrthei. Ki sdang. Kidan ka jing temu. O kidan ka jing shitram. Nakila ban ang ka. Ki shong shit ru. Ban le ya ka babaha. Ndai bagi temu ban le anu sniew. Hynrei ndala ya kipor. Pi kasuja lakaja. Pat dan pat kiba naka jing temu ka babaha kile kapoi shaka jing sniew. Nakatadaw ang sengap bahaya ni ka jing ka. Kadaw kalong ka baningkong man ang pi. Bahaman ka ka bafile ya ka babaha. Ka dan bat ka bor jong ka jingdum ka basyalendat. Abakwa ban penlip ban tap ya ka to ka jingba ka bafile. Ni ka ba ki beriu pi ikila sedang ban le. Balarang long aware ni. Larang tip ikini nongrim bakynja kun persya manong pinlong way na ki history. Bahong history repeats itself mo. Yo pinlong na ka way history ba all asdang ta kala ajak no kala lip no kamyay ne bat kabaar kapoy penban siya ka basniw ka kelas niw. Di lara pim tip ikini nongrim manong pi. Rapim tip begini ginong rim pizza sulong le shong shit klem ka jing snow tu ya ka bapin le bisule rumah rute kaman saw ni nong pi nuk sangan pen I hendet ka jing ba ma beli ka dan ka jingïaleh jong ka bor jong ka jingdum ban pen lep ya ka jing ba nuk sang ai pi ye ikhlung ibadam sukha pi ki kmi ki pa hadin bagi adab ya tho shongkurum ki couples ki kwa banyo ye ikhun mo ti enda kila yo khun na sedang man khai ti khun ban khai ti khun kadai ka babha mo kadai ka belum productive kadai ka ba yu mo ka ba jingkyeng ki hynrei pi tip nem bala ti kmi ki pa kim pikir itu khlung nang ret kadang ka bor jong ka jingdom ban yele ban penyap itu khlung. Kadang ka bor ka banasya lendet ka sedang ban penyap ya tu jingim pi U Blei uri ujungi U Blei wakra wong no wan man ai Jesus Kristus wong ngawan man ai fi ya ka jingim pat ka jingim ka badap krai pi wat ka jingkai khlung ka de ka jingim ka bau Blei wai rei pi lap ya ni gitu ki barang shu khun ta gitu ki barang le si vidang pet ya ni video vidang dan ni khun pihak ban sa ya itu khun tang shu baklaru layo pang sedang lah hablet sya niku ya ma neonatal intensive care unit ya ban sat khut ba ka bam ka di ki pilor dot ban sumar untang mi ai bam namar pa yo itu khlong idang lung ila ban yap no on pi ladang im su bar ba ngimla ban long mat ya depth to psa kat bomon em ila ban du no itu khlong ba ila ban crow ila ban yap nakatadaw pi take care pi pet miet pet yong mo balai namar pi tip lar pim le ta katuk itu khlum insa yak no daga ju para banget kanu ka file kadang ka forces ka ba syadin ka ba pidi mentip
kaba khanglat ya kani ka jingba kaba ar on fi baning kong kani ka forces kaba ar kadai ka jinglong do jungi kadai kani ka flash jungi kaban sa penyap tren lada ngim pikir ba dan ai nu sabe ni ikhlung ipen mi ya ka jaklia yusu ipen mi ya ka jaklia ilet shabar ilet su ilet o bat lada umpen khut ba ya ka to ka jaklia ini ka to ka umpi ka tu hi ka bami di khlung ka to ka o hi ka bami ka to ka jaklia ka bami khlung ba ila itu khlung ban yo infection bin ya pisai kata pisai fi ha ka ju ka jingem ka bakynja Mynsiem na no file ngala ong ipi mene ki dan ki bor jong ka jingdum bat ka ba a ka dei mangihi ka do jungi ka ban penyap ya ka ka bangile lada ngim ngau thu ban yakini kin nong rem lada ngim ngau thu ngini ban ngau thu wai kini ka jingjai tu plus sdang ni ka bahan re kan ka do ka jai tu manong fi ka ni kan penyap lani pile ka ba pi thmu ban le ka ba ka do jong pi ka kwa hadin kan ka do jong pi kaya lam shi ka bakla ada pim discipline tong in pet ini nakak tien jong Balei ngin pet shwa ya kan ka bang ong mentan bagi dan ki bor jong ka jingdum tong ini sdang ni sdang shwa naka shiti bol shaki EPHESOS kal nong ka ban rio hakat khat ka bakhat ar upol kuran chai wong ni wong nang baka jingïaleh jongi kamlong ya ka snam bat ka do hynrei ki hima ya ki bor ya ki nongsynshar pyrthei jong kani ka jingdum sangap jong kani ka jingdum ya ka jingbymman bakynja Mynsiem haki jaka bneng nama rusut tan uli iem jong ka sun kata pili man tip share kata kaba ar ngakaran mene syapang kado upol tho shike shiti gi galatia kal nong ka balai ka khat kaba ar wong kum ni wong tang kanikan ngakwa ban tip na fi pilap pediang ni U Mynsiem daki jinglek ka hukum ni daki jingpen ngau ka jingat khat balai ko ong ni pat shai ba ka balai ko hatu filong ki babit kata habai plus dang hau Mynsiem la pendap menta ya pi hakado pi kadang ka opposition ka jingïaleh dan bagi Mynsiem jong ka jingdum ka ba ar kani ka di ka do jong pi kusangan ang fi ngale ya kani ka ministry ma PE mga kuran ya fi leng ba kani ka YouTube channel ai si bun ki jingtran pimut ka ba sok ba da pi pat PE sok ba ban shim ni kani ka tien jong U Blei ban keren man la ka step la jam man la ka step man let ban duai bri man let ban pen khia ing ba pang ha ka kerteng jong Jesus Christ man let ban be hi su man let ban yalap pi ka ba sok ba hynrei man it hu fi pim tip ka no ka opposition lagi Mynsiem baman petang hakini ki comments pet syatang ki comments habang akuran ni fi kadang ka bor jong Mynsiem khu kidan ki briu ki ba comments lai project tu kidan ki ba dan ki ba yero yu try mo ki ba aingu yu try ba kami kani ka channel refitip nem nakar niam hiru kimi bon sien ki jing prasha ki ba lai project kimi itu ki Mynsiem niam ki opposition ki ba kwa ban penlip ya ka jing kran jong ki ba kwa ban penlip yang haru tingam dam re gitu gibriu ni tu ngam dam gitu gibriu kidai ki basha pandan kam hakini ki bor jong ka jingdum kim tip ayu di nampak kam dan ka jing shisha dengan ngalet dam le yu kita ngalong aware kita kaba ar manong pi habang ngalet kan YouTube video kadai do jong ai kaman khangla tentang asu tat ngasu jai tu on kimen step mentar manong fi kadang kat no sao san pra ngajai tu manong fi kadang kam mat ka kwa ban jai tu ko kwa ban thia kam kwa ban ni ngakwa ban le ai dal de da ka bor jong ladi na daw la dangim tip ikani ngana fi ba pile ministry pile anu no pin sapet Balei ba ka kut no sitem ngala ju ja yang aman shwa habang sdang ministry na duk man shwa ngam sungu thu igini ki nong rim jong ka tin jong Balei ngam su thu igini ki ngala sdang da ka do
bangalakut no stem lalong tom tu kusek bo yung la yat lang bagi ni digi pause ngat mai fi but hatung ngakren ya finang ni kalong ka basuk mentaru para banget kadan ka jingïaleh ka bakrau man ka swing hapan battle nakata daw habang asngau thu ya kanin ka nong rim jong ka tin jong Balei ngasngau scam bangalek ministry menta namar Balei habang alek menta ngasong thu bangayale persya ay kini gibor ki bahanan ini gibor jong ka jingdum gibor kiba wan maniale persya man penlip ya ka bangi sdang ka babha ka kado jong iru ngasdang man aware kata ngasdang basutu pi ngakwa man ong fi hangni ka baja bapi ija ka ka pyrthei kala man long ka politics ka san hima sima kala ban long kanu ka ba fei haka physical activity kala dap jalupa haka spiritual world haka taka spiritual ram lada film tip yang ni ngong fi pin sa bot rumah rutet iki ka bagi beri ki ong pin sa light bat ka pyrthei ki pimot gitu ki balong demonic activity gitu ki jing ja saudang ka pyrthei ki jing ja aku im lang sa lang pi ki ba sniew pimot ki suja tu na ubri kala dan ka spiritual element ka fight ka jingïaleh kan jap na nakata daw ilakhat yang ni pol ang ni puli mentan nakashiti ki EPHESOS bangi ngi dei ki jingïaleh kono laong mentan baka jingïaleh jungi kamlang ya do snam haba dan ki ba comment singa YouTube lai paujat ngam let ban jingïaleh ki ban bitar ki hynrei ngai ban duai nang fi ka jaka ka beri wat lang comment ngapan pai ki da ka jingdum hynrei ngapan pai ki da ka tin jong U Blei baka tu ka tin jong Blei ka blang khamnep ani ka wat lam ar yang serti ka bla dap U Mynsiem kan jingïaleh ya ka tu ki jingbymman ki badan apo jong ki menen pinapet apa Facebook page jong mentam step ngarang na thok ka ba way u riu khrau parkhat ngala manong nganu me thu kerten ne de way riu khrau parkhat bala bawa ka ni ka rikhasi jantia ude ba dan ka jing start ka ba shirk hai ude na ka ni ka rikhasi jantia ni nang nei tang start ka ni ka jebi ude udan ka knowledge ka technical know how udan ka jing start ban rap udan ka jing start ka politics udan ka jing start haka ban shnai ki tiar ki inventions ngam fi hadu ka tahu dan ka jing start but ula text ngai ka way ka message ui bang sha tho post uri khra parkhat wala khamrang ba ngam fi text uang yang ka bha pa phile kini ka kam jong fi no nga appreciate ya kam jong fi ri wang pet bat phim nom long kum ki wei phila sdang ka ba dai pikut pat ka jing sniew ngashim ni kata ka kentin jong ta orang ba bisa pet apa Facebook ngala dap teks ya kata ngala view bang pediang ni ka jing ong jong namar ba ladang him sngo thu ya ka ka bangile ka balong kinja Mynsiem ngin sa le tang shipor pin sa jai tu le sidan na pedang jong fi balale ta la sedang puli kot ba sedang duai la sedang erap real shipor la thait no po even ban chak po balik ka daw kalong para bangen pihak ban tip i nong rem ya ka ba pile mau ni ping la dap bihat men syai gitu ngala dap khlem ngala dap ur dari dah jing ai jong Blei perken lipat ai kan nong rem kan hak tin jong Blei bala da fi kwa ban job baka ni ka pyrthei fi kwa ban le bhai ka ban influence ki beri ko ban yarap ki beri ko ban yele persya itu ki bor jingdum fi ban tip ya ni ka way ka sos pat ka sos kata ka nong rem jong fi kata ka sos ami ong kutin parang ka sos leni ngila ban ong mo o ta sos na ka mi ko to ka tin ka sim la ong ka sos mat ka telong la nong lada ka telong di jong fi hang jong ni hapo jela hari shelong kali na mau plang de lada ka mau plang karangat no
Kanong fi. Ki project ki babon ni ba fikwa ban le ba kin saduk no. Namar balai ka tu ka sus. Kalakut no ka tu ka telong ka du no. Pi hapan sengutu hano kanu ka telong ka ba fi. Bat ka sus ni u telong jungi. Udai bandai u Jesus Christ. U telong jungi udai bandai u Jesus Christ. Kanong rem ka bangiyan kadi banau dan u Jesus Christ. Bahkan ni ka sengu suk ba man ong ni fi dai u Jesus Christ. Hari haba fi dan kanong rem jong Jesus Christ. Fi man sengu thu ru kanong rem ka bu ai ulakran hakani ka tin jong ble. Unu tau ba sumar yaki hukum jonga. Ubale iki hukum jonga uba sumar hukum jonga. Uba yai ne aki tin jonga. Uba yai ne akan ubam jukut. Dela dangi le yang anu ministry. Ni le yang anu halo ni base yang dia akan kanong rem jonga tin jong ble. Ni base ne halo ni kantin jong Jesus Christ bohong. Kabaar. Dan ki badan ya kan dengan nong rem jong aktin jong belai kitip ha ada ka kli ban le dengan nong rem jong aktin jong belai hynrei dan kabor ban implement ya ka isu dan kabor ka jabing ka jing perkat ka jing tip ya aktin jong belai hynrei dan ka power ban ra ya kan aktin jong belai pi dan kam bandan ka power ban ra ya kan aktin jong belai na kata-kata upol haka shiti EPHESOS uang kumno tong ini puli yang kata shiti EPHESOS kalau kaba hynrei menang ya puli siap mana kalau kaba hynrei kata kaba kat pra uang Pai uang ni tu shim ru ya ka jing ya dakhli ka jing penim bat ka wat lam U Mynsiem ka balong ka tin U Blei kani kadai ka wat lam U Mynsiem ka shiti shige bru kalau nang basar khat makhat ar ong baka tin jong U Blei kalau ka bakham nap ban ya ka wat lam ar liam serti te haba pidan ya ka wat lam ka baklan hadu kata-kata atau pila ban ra da ka bor la dia pila mo bantalan ya kani da ka to ka jing start jong da ka jing la di kani ka de ka wat lam U Mynsiem na kata kada au phin ra ya kani ka wat lam jong Mynsiem pidan kamban pendap ya di da U Mynsiem baku hatu pila yo pediang na U Mynsiem baku wisdom man syakrim belengi i ki jing syakrim ta ki talat kidan ka corruption aki ïeng mani bahe kidan ka Dei ka jing put plak ang corruption ang tang ka jing ayu ka pisa. Kadang ka corruption ka jing bagi leaders menta ki ka jing ka ba aurea. Ki ka jing ka ba klem ki ka ba jaka. Wat lagi bat ki leaders ki sedang ya ka gospel ki bat Bible. Hynrei kala alam ki ka ba sniew. Ki sedang nak ni Hynrei put namar baleng kimdan ya ka U Mynsiem baku. Lada pimnget syu ya ka jingpan baptis U Mynsiem baku lada pimnget bandap Balei upol uang ni unsyu ong kai uang ni ka shiti to plet kan ong ni fi nang ni ong lendat shiti EPHESOS nang basan khat pra uang to phin yai pendap U Mynsiem baku being filled lada filet nang Greek word uang tu wat buat fi da ka bawo da ka wan ra ya ka jingkieng hynrei to yai pendap fi U Mynsiem baku ni da ba ya kran lagi sam wong yai pendap being filled nah yai pendap lagi po la fi mdap U Mynsiem baku pidan nakani kalong shitang shiliang kalong dry pemlak manra kini kiti kimlong flexible ba fin talani to wat habak kenja Mynsiem reva fi dan U Mynsiem baku nong uyarap manra ekani ka wat lam ulak man yale itu ki bo jong ka jingdum nong fi hak specific area filong train yaldi kani ka ketin jong U Blei U Mynsiem ka penyap tran ya kani ka dok ru ndai tangi kitu ki Mynsiem mamat ya kani ka dok ban disiplin pidan em ka bor jong ka jingduai aba pile ketin jong Blei pile pi ong ngalet street preaching pi ong ngalet I Bible study kat no por fi spend time menduai U Blei bani connect ba utang usus nong fi namar usus ngi mlak bani U Mynsiem
tingila ban connect eu tau sus leng ba kan ka tien jong blei leng U Mynsiem bakut katno kanta pi duai Pilong disiplin em ki jingduai pidong disiplin em ban ka tien jong blei Pilong disiplin em ban ya kenduk lang biki para banget pilong disiplin em ban ya ba me ka jing khawai turai ka ba bible ka pilong disiplin em ban ya ban pentamai ki jing perhat jangan ong fi la rafin pat dan ke disiplin pat ka jing tenju ru U Blei U lade you sultan ban tenju fi ru ban tenju ki jing du jing kerman ban baki bayang basam oh ngaliat ministry parah banget orang fi isok fi kemen yang aku ingat kemen nomor dan ke jing kemen jong Jesus Christ ada ngadang ya ki jing tenju kiba bneng dan basapot dah sulit ya lap pulpit kum tu baroh batap di cabas nomor bau tanda umele itu ya tu jing rap pulpit keren beda ka jing ni umele le you ka basu entertain ka bam dan impact sedang se mafi man le yalap gospel ya tu beriu bal angap aka pornografi sedang se man le counsel ya tu beriu bal angat aka di drug sedang se man be ki min simbaman lada men meet pim syak sangat bat dan lada film bila ha ha man kami pihak belek battle kum tu ki min simbaman kan wan ka jingdu jingkerman kan wan ka attack sama jing syaptieng kin wan ski beriu kin ong mes ngau hak mele hak me yalap bakala Omen pen kulumar ïeng. Omen pen pat ïeng di mungkin wan lai project man keren dan bagi ki beriu om tang kata. Tang kata ki jing perkhat nal di kin wan man tap iyo ngala bakala ngale ani. Ani iyo ngala bakala. Ki jing du jing kerman balai project. Kawan sakat temptation jong pop. Pat mele iyo maduai melap gospel dan bab pediang nana dan ni let cakap Let's kapop mo. No? Tin kasih ông. Let's kapop ta me. Man enjoy man kam ban tuai ban kinang step thia sngi. Le la kan man pet ka to video pet ka film enjoy ki pyrthei mo. Balei me penistong. Kita ki wan. Te kumnu finya jingïaleh persya. Haba fi sdang man le ba ki wan kita ki. Lara film dan kan nong rem jong ka tien jong blei lada film dap da U Mynsiem jong blei no wat persyang man fi dan kam ka training wat persyang man shule song shit ega kan sakut no shi tempo ka bar kala man wan sa basni ngakren nim de bang janai ngakren ni ban ai nuk sai fi ban ajing mut fi bayala diru hab disiplin kan ka to inan ki sngi ki hab disiplin da bang nilai ban duai sa fasting prayer bagi syak jing it nakapa IT U Blei ano beli ngaju tu fi da jingïaleh jong U Blei U Mynsiem jong blei pen kendit bet dang step ngala keren oi fi da dang step ni video riswa ban keren alet ski jing duai alet man pulie ni tin jong blei minta kalong san kan ar kam ya discipline para banget hynrei haju apor ngam pensiap tiang pat fi la da fil ale ini discipline la fil ayat ini ke jing perang ano fi ini pinlong unong bakam crown unong job ngam penduk jing kerman fi ngilong kam crown yu unong job ngim dei ban tiang man le ka ba nomor balai ngidan ya kata kasus jong ni bang uji sukres ulah dap job kini ki Mynsiem baman kimlong nganong fi kila dap sya penpra kila dap sya yu right house sultan hynrei hatu pi shim ne ami ka authority jong ka tin jong blei pi identify ne ami le bu Jesus respect ngai be Mynsiem baman ngai le gi ngam le da ka do la tim no nga identify nga smo thu u ai ba ai bor ulong kum tu u pulet nganong fi u pulet haba ulet u traffic police la ni no haba ulet le ya ka duty jong la ni u kulet kan rai ki ketem jogin le no ki kam sniew nganong fi ulet no ulet dak authority baka sarkar ka back up uyo ka to sunai uyo ka uniform uyo ka authority ulet uyang pinanya kali lada ong traffic no sange nong traffic le hap sange namar le PE ka uniform jong PE baudan ka authority manu ba ai ka kadega government karang ka bor utip ya ka ikhtiar la jong balang ale ladi ki pen kanya ka an kan back kan ka government kin sya set jil gitu jadi kinong kam sendiri
Tela da fi sungu thu pila dan ka jingìaleh ka intimacy fi su thu ka identity jong fi pele ki ni men simbaman fin tiang fi let ba abe ki men simbaman pen khia i pang balai ngatip baudan tawe wa back up yang abau tau de Jesus Christ ngayo ka ikhtiar ngayo ka born ban le kini ngayo ka born ban yalap gospel ngayo ka born ban yen bat nam sap ting ni no namar bangatip back up tau Blei na ka suas jong ka ni no Blei fi sungu thu ne begini nang rem pat fi dan shishan em ka jingìaleh bu Jesus Christ no lada pim pat dan in select ministry kan sulong tang ban entertain te baroh ba entertain no fi anybody can entertain no fi klam ka impact tela da pi kwa shisha ban sngo thu igini ginong grip yet igi bri jong Blei ibal ya iban ai shishu ngai fi ni khende jing sta vi kwa ban shakri Blei fi dan ka jing trang fi ban ya kat kom ki principle ka nong rem jong kuti jong fi ban ya kat kom ka jing dap jong men sim khu fi ban ya ka discipline life fi ban long tu shipai long discipline ni ki babat ka tin jong Blei ka discipline jong i lai ha spiritual ran ka lai kam ban long kam bon sha shu ban yu tu shipai wale kan jado ngim long ban ya khale ka pyrthei ngim long ban ba mi jing ba pi tu balei gym bunet compete lan tu boxer bam ki khlan ni ya bam ki khlan ki bam te ka mat long fi ka ta ha boxing la that no ai le boxing kan ba yu shi la sha sanga badan no ele gym la that no man ra balei kyap bam ki jing bam te mat ki long ban separate wat ka ha te kum no fi mot ka jing long bam sim ngila ban ya khale bi bri ngila ban ya khale ki bri ki bon ban bi bakren kulma ngila ban ya khale bat ka pop ngila ai khale ba ka pyrthei ngila ban pet itu video ki batu no ka por ka jing duai ngila ban le ngidan kam ka discipline life ngidan kam ban exercise man ka por na kata kada la de fi tip gini nong rem no fi pin long bri nong job no fi la pim piai ne au Jesus Christ la da piai ne kata ka so jong fi kata authority jong fi ka wan nau Blei kaman na ka jing start la jong fin long ki nong job na ma la dap job la pam u ulang kham khrau mo nong job tena man ta ka tin buram jong Blei yaro yau try